tlang 100 tyngka shi tiket bad 500 tyngka hynriew tylli ki tiket. Ka mut ba lada phi thied 500 tyngka phin ïoh free kawei ka tiket. Te paralok rawan baroh kiba ju peit ïa kane ka video bad lyngba jong une u channel phin ïoh shibun ki jingpynbna ka Khwai Dohkha Fishing Competition. Te kane ka video ka dei kyrpang eh na ka bynta ka jong phi ba kan don ka jingïakop Khwai Dohkha kha bam ha ryngkat bad ki prize. Bad sngewbha peit ïa kane ka video haduh ba kut bad lada phi sngewtynnat ïa kane ka video sngewbha share, like bad subscribe khnang ba phin ïoh ïa ki video kiba man la ka por. Te to mynta ale ngin ïa peit noh ïa kane ka jingpynbna Khwai Dohkha bam. Ka jingïakop Khwai kha bam ban pynïaid da i Bah S Suting ryngkat bad ki paralok. Ka jaka kan dei ha madan Lyntat, Road Surok Shillong to Dawki. Bad ka tarik ban khwai kan dei ka 24 tarik bnai ba 10, 2023, kaba dei ruh ka sngi ba ar, bad ha kane ka sngi ba ar ka ban sa wan. Bad ïa ka por ban khwai la buh naduh ka por 9 baje mynstep haduh ka por 2 shiteng nohphai sngi. Bad ka bai tiket ha katei ka jaka kan dei 1000 tyngka shi ryngwiang uwei khwai. Ki prize pat ki long kumne harum. Uba nyngkong un dang ïoh ïa ka song pisa kaba haduh 1,50,000, uba ar 50,000, bad haduh ka kyrdan ba lai un dang ïoh 20,000 tyngka. Ki consolation prize pat la ai haduh 12 tylli, kata mar mar 2500 tyngka marwei. Ha katei ka sngi kan don ruh ka lucky draw, bad kane ka lucky draw kam dei tang na ka bynta jong ki rawan, hynrei ka dei ruh na ka bynta jong ki paidbah kat kiba leit sha katei ka jaka. Kata 100 tyngka shi tiket bad 500 tyngka hynriew tylli ki tiket. Bad ka por ban pynïalehkai ïa katei ka lucky draw kan dei ha ka por 2 baje nohphai sngi. Ïa ka kyrdan kaba nyngkong un dang ïoh 50,000 tyngka, ïa ka kyrdan kaba ar 20,000 tyngka, bad haduh ka kyrdan kaba lai un dang ïoh 10,000 tyngka. Nalor ki dohkha rim kiba la don lypa ha katei ka pung, la dep theh thymmai ruh kumba 4 kwintal shiteng ha ka 14 tarik bnai ba 10, 2023, la shah ban buh jaka tang da u dieng ba la pynkhreh lypa ha ka por 11 baje mynstep. Yn die tiket lypa ha ka 23 tarik bnai ba 10, 2023, hadien ba phi la ïoh ïa ka jaka. Bad ha ka por 12 baje ngin weng noh ïa ki dieng bad phi dei bynta da u striker buh jaka. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh u kha silver carp lane u dohkha heh khlieh. Bad na ka bynta ki jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki nombar kiba don ha kane ka poster. Te tang kane hi ka video, khublei shibun, ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka jingpynbna. Khublei ïa phi baroh.